te kane ka vriom ta ko aban kren phang kane ka benta te hani phla ban i ba ka rom barbor ko ang ba shabar ka balang ang te rom don jingpynim hato kane ka dai kat kum ka Baibl hato kane ka dai kat kum ka jingsisa jong ka Baibl te lada ngi ki bala don shabar ka rom kamut ngim don jingpynim shu hato kata ka long kat kum ka Baibl ne ka dai ka shukor jong ka rom ya ki breu baroh tang ya ki to ki badon hapu rom ya ki breu baroh namal kane ngi sotu ba lada ngi lek pule kitab Jingthohlupa kitab Daniel kitab Jingpynim ngi tiba ka rom ka long ka we naki hima ya ka ba Blei labu haka Jingthohlupa ngi la ban tibru ka long ka kemi jong ki nuti bat ngi la ban tibru ka jing shukor haka ki don sibun hynrei kiba pun kim song thu ya kane namar ba lada ngim pule lada ngim lek pule ya ki Jingthohlupa te ke ban song thu naman ni kata ka rom ka kam barobor ba ka ong ba shabar ka balang ha rom don jingpynim te lara pinget ya ka rom kamut baroh ki Khristan ki bala don shabar lene ki bala mino na ka rom kim don jingpynim shu hatu kata ka long kat kum ka Baibl kata kam don ka Baibl ba ka ong kumta lene ka Baibl kam ju Khristan te kane ka dai ka jing shukor jong ka rom nadu mun shwa wat hadu kisngi ki bamentaru dang don ki ba peron kam ya kane ka kentin shabar ka rom don jingpynim hynrei lading song thu ya ka Baibl tang u Jesus Christ hi ubala ban penim ka rom kampel da don hakano kono ka niam hakano kono ka balang hakano kono ka kanhun hynrei ka shulong bang i haban ya kat ko ba kten jong Blei lene kat kum ka mon jong Blei lada kam dei kamut Blei le seon ong nga mi thu ya pi nang no namar Blei ya ka ba jisu ong ya kata ka ba nga ong ya kata phem le lene phem nge kamut jisu ong hakasi kata ka ba khadu nga mi thu ya pi nang no kane ka theo phang kita ki bakam le ba ki long ki balang ki ba shisha lene ki kam ki pensan hala ka jong ka balang hynrei ki miyaj pa dekat kum ka mon jong Blei lene kat kum ka tin jong Blei ya kane ka ngi don kam bar song thu ya ka ban ning kong te ban song thu kanu ka palang ka bayat kat kum ka tin jong Blei ngam ko ban jer ka teng lene ngam ko ban thu ka teng kanu ka ta ka palang ka ba bayat kat kum ka tin jong Blei hynrei ladang ilek pule ka Baibl ngi thu ya ka ta ka palang ka bayat kat kum ka tin jong Blei ka ba sumar ya ka hukum jong Blei namar ka Baibl hi ka ong dai banga lara pilek pule kitab Daniel ne kitab jing ngila ban lek pule kitab Jingpynim ki don aka ba ka Baibl ka ong ba kita ki ba shisha ki sumar ya ka hukum jong Blei te kini ki we pat ki shulong tang haka balang ki kam ki pensan tang ka balang hynrei kim pensan pade haka Jingthohlupa lene haka Baibl ka ba haba ka ong kumta kim yathu kim phla kumta hynrei namar kani ka don ka Jingthoh bakla ba barbol ladangi la sha yalam bakla haka rom namar ka rom barbor ka dai ka we ne ki ka bala penbu aj ya ki breu haka protej kamut ki bala hikai bun chat ki Jinghikai ka ba omlong kat kum ka Baibl te Hangne ngan shu pule Hangne ka jing ong jong upup unong penim hi ulong ka jing khang jong ka kper langbrot u kamru u ong pa along ka jing khang jong ki langbrot Hangne ka kun hun jong u Jesus Christ don mano bala ban rung lemda layalam ya u da u pontif ban bat u pontif badon bor te Hangne ko ong ba anum don mano ru ban rung lada klem yalam yang ida u pontif lani da upuf te kani kalong ba kajing kam jong upuf ba ulong ta unong ap lang prot jong Jesus Christ ba du ong ru Hangne ba batang larakin ya so bat la ban penim ya ki breu te kani kajing kam ba upuf ula ban penim ya ki breu namar ladangi penyeso tang ha kajing yalam jong te kat kajing bun jong kane ka ki breu ki Khristan ha kane ka berthei te ladangi sha tang ha kajing yalam jong te kajing shukor kaldon bun amar Blei ka Baibl hi ko ang ba ka Baibl hi ka bayalam ya ki breu lane sim jong Blei bayalam ya ki breu breu ban bu banyalam halor ki breu hoy kadon kani ka bantai ka ba breu haban yalam ya ki breu hynrei ban kam kat ka bor batang ma hi ula ban le ya kata namar ki we ru ki la ban le ki bayat kat kum ka mon jong Blei ne ki bayat kat kum ka Baibl
ani ong ba namar u pontiff u roman ulong u vicar jong u Chris bat u nong mikmat shimet jong u haka prthei te kani ka jingkam jong u puf ba ulong ta u vicar jong Chris u nong mikmat jong Chris kani ka prthei kani ka la ban long ka jing kam jong u kumba ka Baibl ka ong ba Ukraine persya ya u Chris hi namar balai pun kraw yilade halor u Chris te la repi ngeji kani ka jing ong jong ki nong yalam hang te rom Shabar jong kal rom dan jingpynim shu te ki Khristan ngi ki beldan Shabar ngi la long le no ei ka jing shukri jongi la repi ngeji ka rom rei kane ngi suthu bala Jingleit puli ka Baibl ka rom baroh ka te ka wei na ki ka ba hikai bakla ya ki Khristan nadu sedang hadukut la Jingleit puli kitab jingpau kane kamte ya ki kani kamdai banga ben yaki Catholic na ninga ben yaki nomar kilei kim sothu kilei kim tip yak e ka bala tho ha kitab jingpau kitab jong Daniel ke ka bala ja ka history kiba bun hi kiba flash phang kane ki dei ki bala mi no na ka omdei mangi kiba Shabar nomar ngi shu i yak e ka bala ja ha ka history la ne ha ka Baibl hynrei kiba bun hi men shwa ki dei ki bala mi no na ka nomar ki don hapo ki tip kham ha yak e ka bala ja haka jinglong jongki haka jingleit jongki namar kene daw ke ngi ki ba Shabar ngi so thu yak e ka bala ja haka history kumba ka Baibl ka ong ba yak e ka bala la long haka Jingthohlupa te kane kamde ka jing bishni yano hynrei kane ka jing panshai phang kane ka panta ka ba la ngi nge ka Jinghikai jong ka rom ya ka ba ka ong ba Shabar jong ka balang hante rom dan jingpynim shu te yangi kamut dan jingpynim shu kata kam don haka Baibl kam ju Khristan hangno ru hynrei kane ka jing shukor jong ka rom ka Baibl baroh ka ong ya ka rom ka kemi jong ki nuti balai ka ong kumta namar ki khun ki bala mi no naka ki dei ki Khristan menshwa ka kemi bat ka dei ka rom te kita ki Protestan ki balai phai biang shaka ki la long biang kum ki khun jong ka nuti namar kane ka daw la dingi lai phai biang sha rom la de ban ngej biang ya ka jing ong jong ka rom ngila kala long biang ki khun jong ka nuti kumba ka ong ka kumba ka Baibl ka kren persya ya ka rom kum ka kemi jong ki nuti nomor balai kala pendi ya ka kata ka wan ka jing klimsi jong ka aki kenja penreu baroh kani ka wan ka de ka jing hikai la de ka jing hikai bakla ya ka baki breu kim so thu shu ya ka jing sha la ne ya ka Baibl nomor balai ngi so thu haba ya kren spang ka wan ka kren parchi shapang ka jing buat habangi buat ngimla ba so thu shu ya ka jing sha te kane kamdei banga pen ya ka yaki roman hynrei kane ka shulang banga phla kat kum ka Baibl hynrei la da phim so thu te phila ban kano la ne phila ban ong yanga da ki live project ki tin ngano lele namar balai ngayu i e ka ba ka Baibl ka ong le ne ka Jinghiathuhlupa bat ngayu i ki jing pendep bat omdai tang banga ngayu i kiba bun kiba puli ya ka Baibl kumchu ki long kumba ngalong nanga ki i ki tip ki so thu kita ki long ha ki babun ha kani ka prthei la da phile wat bniah phang kita ki ba phla shpang kum kani ka jing phla ka banga phla ki don shibun om tang manga te nga try pisa thu yak e ka banga nga ong le nga kren te porlok kani ka de tang ka video te ngi se share pat ki video ha ka we ka por Hok Blei si boni pi yo pe jine ka video